To khublei shibun ïa phi kong. Ba kane ka jingthmu jong kane ka interview mynta ka sngi ka long ban ai lad ïa ki briew kiba trei shitom ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki ha ka kam kaba ki trei, mo. Bad ha ka rukom im jong ki kaba man la ka sngi, mo. Te ïa kane ka interview ngin kylli naduh ka kyrteng jong phi kumta ter ter, mo. Don kumta kumba 20 tylli ki jingkylli. Te phi lah ban trei artat, ngan kylli artat ïa phi, mo. To, phi trei. Te phi lah ban ïathuh ïa ka kyrteng jong phi? Lah. Kyrteng jong nga dei ka Yarmon Sliang. Yarmon Sliang, mo? Okay, shong sah sno? Kdok Mynseng. Katno baje trai phi step? Kheiñ to 5 shiteng. 5 shiteng, mo? 5 shiteng to? Okay, okay. Te katno ngut ki khun phi don? 12. 12 ngut ki khun. Kynthei katno, shynrang katno? Kynthei phra, shynrang saw. Ani. Barit duh katno trai? Katno snem? Barit 6 snem. 6 snem barit duh? Okay. Te baheh duh? Baheh la 27. 7 snem, mo? Te katno ngut ki la don ki khun ksiew ki ynda? Khun ksiew nang ïoh tang iwei. Tang iwei, mo? Okay. Te katno snem phi la don ynda? 51. 51 snem, mo? Okay. Katno snem phi la trei ïa kane ka kam kaba phi trei mynta? La don 5 snem ba nga trei ïa ka kam shoh maw. Okay, okay. Hashwa kine ki kam ba phi trei, ki kam phi trei mynshuwa? Mynshuwa naduh nang nah rit haduh ba ngan da ïoh khon ïoh ktoi nga im beit ïa ka kam thang rnga. Thang rnga, mo? Phi thang hangne shnong ne, to rnga? Okay, okay, okay. Katno phi shait ïoh jingsiew ha ka shi sngi, ha kane ka kam trei? Yn buh ïoh 150, yn buh ïoh 200. Okay, okay. Kane ka dei ka simple interview, mo, ba long kylli tang ka daily life, mo, jong no re jong no, mo, kiba trei shitom. Mo, phi nga ïohi kumne. Shu kwah noh ban kylli phi, mo, to. Te kaei kane ka jaka ba phi trei, ki khot kyrteng no kane? Kane nang khot ka Tdoh Umsiang. Tdoh Umsiang, mo? Tdoh Umsiang. Okay, te kane ka jingkylli ka long ba ha ka shi sngi katno sien phi shait bam ja, mo? Shait bam. Lai sien. Lai sien, lai sien. Okay, okay, okay. Mynstep dih sha, mynsngi bam ja. Te mynmiet pat la dih sha biang. Te la kut tang kata la thiah la thiah. Te mynmiet phi dih tang sha phi thiah la. Phim bam ja shuh. Ka mut phi bam ja tang sien. Ka sha sien. Okay. To mynmiet ma. Kita. Okay. Kaei ka kam kaba phi sngewtynnat tam, mo, ka kam kaba phi sngewtynnat, lait na kane ka kam kaba phi trei kumne? Lada ïoh te ki kam ba kham suk kham aram te. Ïa ba la tymmen te ki kam dukan ki kumta hi king. Lait la kita te yn sap ba re ban ong plan ïa kawei kawei te. Okay, okay. Phim don kein kiwei kiwei ki kam mo sngewtynnat kum ki kano kano kam don kein? Phi dei balang aïu trai? Balang Katholik. Balang Katholik, mo? Okay. Kaei kaba kmen tam ha ka jingim jong phi? Kaei ka por, mo, kaba kmen tam? Da ïoh ki jingkoit ki jingkhiah, te bad ka da bha ka rep ka riang, lada ïoh bha ka ong bylla ka ong byrsngoi. Ha, kata ka dei kmen tam ha ka jingim jong phi, mo? Te kum kiwei kiwei, mo, sha la ki khein nongmyntoi ne. Sha rep ing, sha rep ïoh ïoh phi, sha rep ing ne. Ïarep tang bu bun bu ju la pynlong rat mynta. Ïarep u sying synñiam. Te khie mynta bu da en kane te synñiam ruh u tat u synñiam te. Hap shu ïakhun ka bylla shoh maw kumne hi ne. Katno sngi phi lah ban shoh ïa u maw, katno tin trai? Ka tin mo, phi kheiñ da ka tin mo phi ong? Kheiñ da ka tin. Ha ka shi kali ar taïew. Shi kali ar taïew. Kata shi kali kan, katno tyngka phin ïoh, katno hajar phin ïoh? Da lah shi kali te 2500. 2500 ma. Mut shi taïew, hap shi taïew. Ar taïew. Ar taïew. Da long ba biang beit ka sngi ban trei sa. Ha, ha. Kaei ka por kaba sngewsih tam ha ka jingim jong phi? Tang ha ki por ba ïa pang ïa shitom ha ïung, por ba tang kata hi kin da lada ym ïoh ban pynbiang ban thied ki khaw ki ong bam ha ïung ban pynbiang ki khon ka bai skur bai ïa ki khon kin. Ta te long ka mynsiem da ka jynjar se. Mar ba ïoh ri da biang ri ka bylla te ïoh ri ban pynbiang ïa ka bai skur ka bai kot ka bai bam bai doit ki khon te. Ta kin ka ba jynjar te te lait la kata te. Bad ki kam pang kam shitom. Te hangne ka jaka ba phi trei ki bun ki paralok jong phi na? Ki en. Ïa cha ïa don san ngut hynriew ngut. Tang ta ka sngi pat te ki ïa donkam ban leit shawei shawei te. Kim ïa ïoh wan da. Te phi trei kum kine ki jait kam ma te la shait don ki nongmihkhmat ma kiba ai jingïarap ïa phi la shait don re? Pat don re. Pat don ma. MLA, MDC ïa. Pat don re. Nga la san snem nga la bylla beit kane kam shu maw pat don re ba ai. Te ka don ka lad ban kylli ïa ki ban ïoh jingïarap ïa ki sngew ban ong no re. Ïa ki, ïa ki heh. Ïa ki nongmihkhmat jong ka thaiñ jong phi. Nga la ong hi shi la arsien nga la pyrshang ban ong tang ba kim patiaw re. Phin leh kumno da phi dei u trai jong kane ka kam kaba phi trei hangne? Shu da dei ma phi u boss ma. Te phin leh kumno ïa ki nongtrei ki jong phi? Nga te lada nga ïoh ban long trai lei te ïa ki nongtrei lei te. Bro shi kata wa en teng teng ka shisien lane arsien shisnem nga ai, nga chait ai bylla ha ki kam thung soin kam phut sniam de. Ha. Nga sngewtynnat hi kin ba nga ïoh ban radi lypa ïa ka pisa. Lada ym ïoh radi lypa ïa ka pisa de ban khut wa not rei. Mar ba sngewsynei mar ba kita ruh ki bylla nga wang bylla. Te da. Mynta la hap u slap ki slap, slap sena. Biang hi da ïa ri slap. Te nga ko ne kam phi ka eh ha namar ba da hap slap ne hap ïa. Hap phet. Wei ma. Da la slap ha hap ïa pada da ka sem plastik kumne hi ne. Kane kam jaw slap ra da hap slap jur. Ka la jaw. Mar ba la ar snem lai snem kumne beit te. Hap ïa leh bha noh ne. Tang ba pat lap por re de ban leh bha. Kane ba, kane sem shnal de ne. Ha. Shnal, shnal de, de shnal re. Dei re, shnal hoi hoi. So. Okay. Ki batai shaphang i lok jong phi khyndiat ko. Ta kpa ki khon te mynshuwa bun nang chait nang khlaiñ te long u sumar bha, u roi bha hi ne ki khon ki ktoi ha ïung ha sem wa. Tang bu la mynta la katno snem la hynñiew snem. La dap phra snem bu la duh bu chah poit maw hok sang. Ta nang tre nang ktah rat. Ha. Mar bu la dien ta bu chah poit u to maw ka rap sa ka osar. Ta u doit dawai hapoh Bethany Nongpoh saw snem phra bnai. Ta shu ïa khun ka bylla bad ki khon. Ïa pyndap pra pra bad kmie bad khon. Ta de san san hajar shi bnai. Te mynta la katno snem la lai snem. La saw snem doit dawai rat. Tang ban trei ban ktah tu la rat. La shu ïa psa kam tu sa hi ïung. Shu kai shu oin mala te long la sa. Ban ong ban ka trei ktah tu la rat. Ta ban ong ha liang ka rukom peit ha ka ïung ka sem te long u biang sa. U biang, okay. Ta ban ong to bru bu doit bu bam wa dei rei. Shu sah bu ta ka ong duk ta ka ong ritong bu ïa ïoh rei ta ka lad ka lyntoi ban ïa pynheh ïa ka rep ïa ka riang. Te shu ïa bylla beit kumno sa. Tang Nga sngewtynnat eh ne ba u ïa kloi kumnoi. Ha leh sa ïoh ki, ïa en ong sngew ïoh ki en ïoh ki lah ban ïarap lem. La bynta ïa ki nongbylla. Ki da ïarap tang kumto kumnoi tang ban ïoh buh ki khon dukan malu mala ruh long. La kham im ei sa i tymmen da long bu la tlot ka bor te. Mynchok ma wal. La rat chen. Okay, ta. Ngi la poi sha bakut jong kane ka interview mo, te kane ka content ngin ba nga shna mo. Kane ka dei shaphang ban inspiration bad motivation ïa ki briew kein kiba peit ïa kane video mo. Ba kin ym lehraiñ phi ban trei kano kano ka kam, kano kano ka kam kaba ngi trei. Ka dei kaba long ta ka dei ka jingkyrkhu na U Blei mo. Ba ngi ïoh ban trei ïa ka kam. Nga te ngam ju lehraiñ ka. Sa ka in te ngim ïoh ban trei ka kam, no, ngim ïoh trei ka kam. Kano kano ka kam ba ngi trei ruh. Lada khlem moit ka um syep la hoi hi. Bad mutdur ka bun shu ïoh shu kha la lyntoi syngki ban ïoh bam, ban ïoh pyndap ïa ki khon. Nga te lada trei kumno kumno ruh nga te ngam ju lehraiñ re. Nga kmen ba nga ïoh. Te kane ka ayu jong ngi ruh, kane ka, ma, kane interview jong ngi ka long mynta. Ban ngin interview ïa ki briew kiba long kiba smat ban trei, ym dei kito kiba shu shong sngi ma, namar ngin kren ayu bad ma ki ma, long. Ngin kren ïa ki long ma phi, bad ïa kiwei kiwei ki briew hadien. Tang ba bang interview kein. Te ka don ïa kiwei kiwei, tang ba dei ma phi first ba interview kumne kane ka selected street interview kaba ngi khot kein. Ma nga bad ki paralok jong nga ki ngi plan ïa kane. Te ki kim lait ban wan te nga wan hi marwei. Te nga ai khublei ïa phi ba phi la ayu mo ban ngi kane ka interview. Te dei mo pynshai pynkhlaiñ mo. Nangta ngi don ïa ban ai ïa phi mo khyndiat. Te kane ka dei ka pisa mo kane. Dang ka don kumba 2000 tyngka, te ngi buh hangne envelope mo. Ta, khublei shibun ta. Poi ruh don bok ban ïa chait ïa khlaiñ. Ha, ha. Ta, ta.